Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Hadian bu Chief Executive Member jang Khasi Hills Autonomous District Council la batai ki kam ki biade be Center of Learning, Knowledge and Services lani ka kuk ka basimwai nak bantaban paniya Khasi Traditional Medicine Institute ko bedana lum sapet benang kani Islam traikam kelapan syai jing tho jang KHEDC yaki kam ki biade be kani Islam traikam kat kum lapaw ha ka wei ni kilat pathai kubor ha kani ka jalla halor ka jinga tho baka kuk kam sem la traikam la kumba arsnam AA hadin bala IT haka bad bala shui yengja klam nong peit nong sumar ba klam nong trei yak tega jaka bala tei hak jinglot ka bakhandai pon sop nyau klor tengka bad yak bala IY haka dor rewlak tengka sisnem ka kuk la pansai bak la simwai haka arpun retrik unaitung arja aflai nrei haka por baka simti ki jingte jong Khasi Traditional Medicine kidegi bombit bombyang ka boarding ru kambyang ka ru kamdan ki jakalet baru kimbyang bat ki kenro ru kimdan kini gidi kamram jogo district council ka bdeka tribe ban penbit penbyang shwaban IY nrei watla ka taru haga khat artari uklalan kot arja afsau ka kuk kala tho sa ka KCDC ban tarwa bakan penbit penbyang himaka yakini ki jingdon kam baro kakuk la kamru baklayarap ya ka KHEDC ban panyo boarding syakni Islam traikam balyo boarding ho rampang arjar apusan kata nyau banai hadin blas simwai ka umru ka janjar ba kani jaka bakani ka bu jing e ya kinong trai basa hangni klapen tipru bakladon ka jing sya prong tu akasitarik ukla langkot arjar apusan namar bakim dan satya ki kendro ki ban care ya kani Islam traikam bat kladon ka jing du nong ka bakraw ya kuk ha ka bakimar ki baremdor ka syatu ka kuk la du nong ru nakadaw jing pom perthat bat klakta ka boarding bat ki wei pat ki tiar gitar bat ka daw ka dei namar ba district council kamsem labu di ki arting ki babyang shu kla kadau ba kamsem la don ka jiyakut ne ka jingya bu sngi bat ka district council ya ka sngi ban sedang pentrikam ya ka Khasi Traditional Medicine Institute namar ba kla don ka jiyakran sothu ba ki dang don bun ki jingtuna ki bahap an penbit penbyang shwa bat ka KHEDC kla I no objection certificate ya ka kok haka arflai tarik uklalan kot arjar arfsan makan panyari kam jongka hakani ka jaka Henry nadu no pra arjar arfsan ka KHEDC kam semla ai ketien ya shu ya ka kok bat la kala persyang bunsin ban keren ya kani ngaman kadon ru ka jingkano na ka district council ba kam semla yo jingmi AA na ka kok nadu balaya soy yak sekolar IY watla ka district council klapa ka saw ni santali city jingpan kan mau syaka kok bagadai ban siuno yak pisa ka basa Henry kam jubab AA halor kani ka kuk la ong baka jinglong jingman jo ka Khasi Traditional Medicine Institute la del pa ka jing e yak ba 64 la ban pentrikam namar bahap an penbit penbyang shwa ya baro ki jington kam ka kuk la thoru syaka district council baka de benam khen bai wai nak benta khat prabna yak blay manjur wala omsem la penrung nak jing tho yak ta ka jing manjur ha ka sos kular ndai ka David tang ka jing kren ya ka ba ka KCDC ru kla manjur yak ta masange khen bai wai hadu no pra arjar afsan kalakan taj yak jingkam yak KCDC baka ku ka klam yo jubab yak sithi jingpan kan mau ban siu yak bai wai nang ta kala don ru ka jingkano no Chief Executive Member jang Khasi Hills Autonomous District Council baka Khasi Traditional Medicines Commission ka klam tip AA bat kam semla don jekran AA ban IY sya kuk bat kani ka pensa lengo kumno la IY halor kani pat ka kuk la jubab baka arpun retorik unaitung arjar ofsaw kaliyo ban simwai kani ka jaka ka basaw akar ka badan hulum sopet beneng leng baka expression of interest baka district council kala palaj haka khatsaw trik unailur arjar apply ban khot ikino kino ki bakwa ban paniya ya Khasi Traditional Healing and Wellness Center bat hadin baka kuk la pa ijing terwa jongka nam ta kani ka project ka KHEDC kla ibit ban IY shaka kalapan syai bahaka por baka pa ka EOI ka Khasi Traditional Medicines Commission kla kutno samoy trekam jongka nrei la thau thmai pat hadu ka arpho trik no pra arjar arpulai kumta ka jingkano bagit khot ka KTMC kindon jingtim kam shami shu bat ka de tang ka jingalam bakla sakawai pat ka jingkano kadai baka ku kam sim khia yaki kam
Halor kani ka kuk la pansai bra song bun tali ki jingyalang bat ki nong sumar khasi ban ya salok kumno ban panya ki kam ka biadei baga jing ajing sumar ki breu bat kumjuru ban ajing kai ne ban pentabit shu ya ki ka tho ru shaki bor ba de pej bakin pha breu ban mikmat shaka project committee ndai amsham na jubab ya ki kala kan tu ya ka district council ba shwa ban penmi ya ki ne ki jingkano persya ya kuk kila de ban pej bnia shwa ya ki kot kisla namar ba ki ne ki jingkano ki lam bakla pan ban ya ki paj ba. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of home. This is STEMS, our ride